Nak jingkot jingmut ban pensau thu syakin nong shong snong khamtam ki samla puli kumno ban don ya jingmut ka baskham khnang bakinom poi shakalenti ka babakla ban lat nak jingop how drugs ka balang full gospel fellowship maungap branch hak arfu khandai trek yoyong arajar pusan kal penlong ya program IG hikai hello drugs ka bala tip kum ka jingkerman ya ki bom dan jingkerman ka bala penlong hamadan ka badon hamaungap Hakani ka jiyalang lawan ban ai jing hikai do ba Cornelius Lingdo u associate manager ka Enable India u ba Raymond Kurkalang officer in charge ka Maunga police station u pastor KK Devraj regional director ka Bombay Teen Challenge BTC ka Kong City Lingwa ka director jangkatanat social welfare ka sarkar jilla haringkat ka jiyadon lang u ba Eugeneson Lingdo pat kiwe Haba ajing kran hagani ka jiyalang uba Raymond Kurkalang ula kran halor ka jingma jong drugs bat ban kentu ru yakin nong shong snong ban ai ka jingya trailang. Dekadul kambha begini trailang. Ramangi bonsiri la dani yo ba ikinong kai drugs no. Jadi ki khot ki preo ki bayu ila se begile itu kitas udah am heroin ki Thong nile ya ben pa ben under videography Onda tik-tik apa ko videografi. Tikin dot kam kinang sakhi kinang auto pure babat pangi unyo itu bersaja. Tenrai pun sini ya thai yang thai kali kuat thai kali sistai. Tenrai pihak dan talang bagi kinang ba ilaman ai ya kata kajing sistem bersisa nomor Lada mengingi thai yang tenrai lang punya Ithai dah kata kalau ibu nak support dia, yo nak sepen ban agoi kesini yo kerja ayam jumpi. Depan ada kata dengan khot nak kerpat iki reorang ba noelam sunami dia. Baginya share ini information kita, balada dan kita bagi sis yo tahu terus bagian semua. Hakaji ekran baru ba Eugeneson Lingdo ulang baka Jingtmu ban penlong ya kene ke program ka long ban pensut thiet haki samla bakin don ya ka Jingtmu haka Jingim jongki khnang bakin la ban lat na kinu ki jingdi ki Jingsniew Nolor kata ulang ru banaka liang ka balang kan yai beteng nang ni sikman ban penlong ya kum kine ki program khnang bakan long ka Jingmentoy na ka pentaki samla ban kentu ru ya ki samla baki dei ban don ya ka Thong haka Jingim jongki khnang bakin lat na kinu ki Jingpen thame Kini ke program tinggi pelong nak balang jangka full gospel fellowship ni nama ka baningkong kini ke program kedai halor bat ka syapang ke drugs and ka ba kumafi ke program ka to ka jingkerman ya ki baladu jingkerman but ka ba kalong ba ni khot ya i ba Cornelius Lingdo ba in one kum resource person ban share ka story ke jong i halor ka jingya lenti ke jong i ka adu ba enda poi syaka Thong ba en long way na ki hispa angut ki best managers hapo ka ri India ke jong i house name arjar arpulai ka bokong san kadai ka wangi dan kaman sensitize ki noksong snong kamtami ki khna te ka bokong san kalong ba ngi khot khnangnya i ba Cornelius ru ba en long resource person ban pin i khna pa kata ka jing scam Jingmut holiday kanyalam lenti ki sajengai nomor ba ka perthai minta kalong ka perthai ka ba labun plat ki jing thabah sini sete syakad yang syakamon ka jingalam lenti ka babakla hendrai ni don kam man peni ki khna jungi ba lada ki don kam ya kata ka jing scam ka Jingmut aki bat ka bakongsan ka don kam bangi don kam man bu ki ya ka jing trang ya ka dream ke jongki hakmat malada ka don kata ka dream ka don ka jing angnut ke jongki bak ki kwa ban long anda kila he bakin fokus ya kata ka lenti ba kin ya chaprang ba ki don kata ka lenti ya kini ki badon ki jing thaba ki badon kadiang ki badon kaman kinang ban ya kemut kinang ban kinong scam haladi kano ka ban long ban le kano ka bam long ban le te ni don kam ya kata ba bakongsan mentang ni don kam ba iwei nosong snong hakane ka imlang salang ni don kam ka bentai iwei ada iwei nosong snong udon ka jingkit khli ngathrai ngila manrat tengkong ya kane ka jing jelai jong drok sa ka jela jong ki ngi don ki programs ba prepare te kum ka balang ni le
tengi kum ka klub karang dejit ngi persang balik regards ling ba ka sport pat bangi ju pelong ngi involve ha ki grassroots khanang ba ki khana kin lamit ka jingil akai bat ka jingil akai kan hikai ki bot ya ka jingim ka baidai ka bamalakas ngi bat ban shape ya ka karakter ka jongki te bangin rat ding khong ya kani ki ngidan kami khana bikin long busy ha ki activities ka de ka wei na ka benta ka bala ban pin occupy ki jingmut ki jingpyrkhat ki khana ya ka bor ka jongki ru khanang ba ki dle shiying ru ki sakut ha kata and ki don kata ka thong ki don kata ka im ba kin pyrkhat umdai ba nong ba kim don e ban le kim don ki jingmut jingpyrkhat ki shong ki sangat no aka kita ki jeng ki kam ki bamman ken kawai kalong ba ngi don kam bandan ke inspiration te kumbalong menne ni hakani ka program ni khodi ba Cornelius dong ngaken mau por ki snem ajar khatway tangan bakla ngaro ngadang kam khana ti por tengah kendu iba Cornelius support Bangalore ngalong touch na ka jinglong ka jingim ka jong i bat kumpa ipoi ha kata ka jingdon ka jong i yang ta po Bangalore tayla dia kumukna wadang sangkio ka jingil akai ngashim ka inspiration na i balada ma i don kata ka jingslur idon kata confidence ha ka jinglong jong la jong ba ilap po siya ni ka thong ka ba i ipoi te bele ngangam la ta ka syong ngi nga jingtu balo nga sikna ki samla ba shim inspiration take inspiration from people who have achieved something in life and kalong ba lada pi don ka thong don i bala ban khang pi ka syong tang api hala de ta ka tu pi ban ya ka bo pi don ka thong pa kan kam rangkat ka jing tristam ka jing aisha Habatin pej bahaki ki sharp ka sharp plus f Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba Ko Office Jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.